Hai Shanghai ka jingku blai ka like ni subscribers bat ki baju satnat ban pe ki video sakani channel Shanghai hadin ka jing so si wan ka jing so bha hadin ka jing so bha wan ka jing so si ha ka jing em jung breu kani kam julat la hang no ru habang nya phai ha pedeng jong ka Russia ber ka Ukraine ru ka long kum tahi haswa jong ka arab sautarik benai Februari jong snam arhajar puar ki nong Ukraine ki dangya kemennya sobha Henry haka step jong ka arab sautarik benai Februari arhajar puar wan lap ka jing so se yaki hadu menta menne ki dang sa haka jing jenjar ka jing kerdu bam om long sho ki jaka mane blai ki school ki jaka ajing sumar ki bapang jing jenjar hakayat kayeng ki nebrola shudo haka jingwan thombor jong ka Russia mentangnya pechwa tang south li ki nongba na po Ukraine ki bala syapen snewdor haki sipa jong ka Russia number way Mariupol kane ka day ka dur jong ka Mariupol syuaban ki ka thma hadden pat kala kelas sadakumne kat no ka jing isang sot kala shudu ya ka dur bhabreu number R Kaif Shwa Kathma Hang Nepat Kapan I Hakapor Bakhi Kathma number Lai Borot Hianka Hang Ne Hakadur Lapan I Hakapor Bompat Khi Kathma Katno Kajing Isuk Isai Tangba Mentapat Satangkat Tedembat Kajaklia Lalong tek kum ka jagat henyut number saw Kharkiv Shwa Kathma andala khi ka thma pat dakawe ka dur kabala isyam pap sat ya ka Kharkiv ha ka jingsha thombor ben ha ka Russia